kan long thang ya mơ trai gospel kala sutat kai eng hadu minta kirting jong me a trai nhìn nhai phum na tong in ai mungin wai ya ro ka Jubilee minta ngiyo alengin syakri lang yu trai halon paro jing men bahkan long ju nom klem wai balang ublei bayanas nya ka pertai thei yu pai treong ge bakhlawan punin mei na jingthuh sha jing sai gospelu blei pun bana tongin Ainguh yu trai hallelujah kung ki kun jong u play tong in nang ai e tre pu rom u play pen krau ke leng